Te pelok hakani ka video ko mga ongi fi ngakwa ba kani ka kapelakan dap mo nang ni tang ba dapit kumni tang tang lai tayu kamut kala jandap kani kapelahang ni la bunda ki member jong kani kala ki drohang ni daki kerteng jong kini ki laki droh hakani mo ki member mdai ki number sorry te ngasu kumene bakpi lai atresh tom pun ki bala atresh tom ban invite ki perlok kum tu free registration te nang ya atresh tom ki tu ngan sa update menta kasngi long jong live arpau khandai bat live hu manu bai top ya katu ka challenge te challenge kamut katu tang baki la ban register free shwaya ki team jong ki room lelei te ki tu ki bala register bon ki id te kitu rungin kej begitu bompat aktivir rukin sa activate suki te nakabenta katu kadega challenge kabanga pelong man kasande sngiu blei nyau baje janmen te kitu ki bala yo price up katu price ngadang perkhat mo te kumno ban aya ka price ya ki tu ki badang du sudep join ki ogi badang sudep yo ya ka price te ngan sapen tip fi haka lengba ka video te nangta namar kani kan sadap kloy ngahapan pendon kam daka syntax ka behe harai nangta ngan le kumni ka don kapalan nakabenta kitu ki ba activate lightly ki id sa share kan ka video sha kitim jok fi khamtam sha kitu ki barang mut ban join thmai ngan penlong ya kan ka lucky draw tang nakabenta sakawe ka jai lucky draw mo tang nakabenta ki tu ki ba join lightly ki id kata temde reman kata yo rei ta tang kum tu ting ting mo tang chi license house chi banai da bon kitu ba join activate lightly id dang ayo iki la bon dengan ngansa pelong ya kala ki drone benta tu badon lightly id te kane ka price kanong ka bahe hina benta ka tu te ka price ka laban simpor ban ndai da ka simpor ban pisung tu ba ka price ka de ka bah kham he mo mde ka barit te ngakarpa de kitu kitimbar ban share ka ni ki video sha kitu ki badang join page kini hang ni kin sabun kini de bangala ayu ban tho ka kerteng jong kitu ki bala ki ban join ki bala join ngan print kum tu lani ngan chu tho da ka tiro mlele te ngin sabu ya kan ni kala kidro hakan ni kar komte tang bun kini sakini kinda phang ni kamul abun ma kini hang ni pe sibun teli hang ni bun teli bakan ta phang ni te sibun teli ba te le akan ni kala kidro ka best ba ka wi ka singin tang nag benta gitu ba le lai teli te sa comment bat share akan ni ka video sha benta gitu sha kitip jong fi ki badang join tamai te hang ni ru ngala print rai pinam so ire da ngapedi ka kerting jong fi khnang ba ki we ki lada ki yo i kerting jong fi ru kin yo i ba fila join kin sa kontak e fi boni kini ki bangala print hang tu si bun ha kuntu te ngin sa yumo ngin sa play akala kidro ka best nag benta ka tim jong inang ni shikmat te kublai si bun sa share balai ka ni ka video